Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Ka jingher dor palat ukubi hakiyo baper ka jala ka lawanra ka jingye ka bakrawi kinongrem bat kumta ka sautrik na itung arja kunriu UMDC ka Maukonro constituency uba sebor langwarba rengkat bat kinongrem na kate kathan kilalik ban yikendu yu menteri ketenat kamrem u Timothy di Shira ban yekren halo kani kamat ka bakta juri kinongrem habakren syakilat patai kebor hadien ke jingye kendu uba sebor lang uloong bakador kubi kalahiar hadu artingga sikilo kabala penlong i babun kinong rep bandu nong bat ya kendu jingye hakakamai keji uloong ru bahak keji kren bok menteri ula pentep bakawai na kidaw jong kani ke jing dor kadai namar ke jingdon jong kimidil men kibala pen kata ya kador bakinong rep kidai banyo u menteri ula kular bakasor kar kan siem kya banwat kilat ban pengor ya kani kakam kenang bakinong rep kin syakta shu hakipor banwan Teka cingwan ke cungi ni bani kendo ya Sir Timothy Shira Minister to Agriculture kalong ban ya keren naka benda kan ke jingi ya baki nongrap cungka ka Maukonro constituency ke jungi ya tengku hamtam ka bede beki ni nongrap kubi ke jungi ya ka ba kador hakini ki singi bana dep ka ke baki nongrap jungi ki ya di kubi ke jungi ya kador artengka na lakha ke jungi ka ba lakta sebab pelat nak kalian kacau ki nongrap namar hakani kedua ka baki ya di mentana ka benda kubi ka cinge ka bakrau tam nak ka benda cungi kalau benda penbiang ya ka yok ka kot ya ka cingdon kam yang asem bad ya ka pulih kadang dia cungi kun tiga cungi kade halor kata kan nongrim ka ba nak kalian ka cungi rengkat bagi ni nongrap hadin bangila idon ka meeting ka ba nengkong hapo smith antai an patakawi ki jemut ngila yawan lang kemudian anta ban ya kini ka memorandum hakamat chung mensa badan burung ka cungi na ka benda kani ka cinge ka bini tengku Tik kita kijing tawa jong phi na menteri ka kebenengkong ya kabede bakani kecing jong kinong rap kubi ke jungi ka bukong san ya ka kung kecing lap kecing sem ke jungi ka bangia kerpat ya deputy ya Sir Timothy di Shira minister jong ka rap karian kalong halor kini ke santli ki mat ki bangila tho ne ka benengkong ya kalong kumba mencuang merken karen on facilitate the timely issuance of export challenge for cabbage for Bangladesh through appropriate authorities. Hari ke bakam kongsan ka dikini ka point ka baar ka bangi ong ni ban introduce or declare a minimum support price for cabbage to protect farmers from distress sales. Kabalai ka bangi kren ka long ba nakadang chung minister ngkat bat ka komen hi prokoi ladakila ban penulong yakni ke bangi ong katin phreng ban make suitable procurement for and market intervention arrangement whenever market price fall below the cost of production but ka point ka basaw ka bangi ban ka long ban strengthen market linkage and explore additional domestic and export market of cabbage produced in Meghalaya but ka point ka basan ka bangi kren badi minister ban belum ka long to intervene with the bank sector to find a ways and mean to tackle the issue of KCC loan for the farmers. Kini di kesantali ki point ki bangi stress nakabenta kini ki jingwan gajungi bani kendu ya i minister juga agriculture. Tik bede kata ka assurance ka phiyo na minister bede bakani ka benta Ka jingi keren kalong ka besut nan ka jingi keren gajungi mentan na kaliang chung i minister ilong ba in sa take up ya kini ka mata bani keren rengkat bani chief minister in sakhat iki director bani penbet ya kanika jinge ka bing kendu na kaliang jungi kinong rem mara ka juga por ka ai ka ba i ong yangi ba in sa peddu akan urkom bala dalong ka bala ya kanika jinge ka bede berkaram ke sisi loan ka ba kinong rem jungi kishim kila ban perkhat dengan ka polisi ban liquidate no iki baro aka no ka por mereka dang syong aki bikin dang ya perkhat ban na kaliang cukup men ke ka daw try bo ko bi poi thang artengka mensua ka poi ka no ka dor nakaliang haki snem ke bala dap ketung ka cing long ka cing man naki por ke bala dap ka dor kubi kam de ka bar hiar hadu kata kata lada ka hiar ka poy ka dor prateng ka haki sikilo ka tar ki wan thiet na langkha ka jong kinong rep henry mentas snem hi ke bala poy siba palat haka ba ka dor jong kubi ka poy setang arteng ka na langkha ba ki thiet
but kumba i minister hi kren tan ia thu yang ini kalian gajungi ri long aware i kren ya kita ba hapdeng jok kita ki ong kidon kita ke middleman ngam da suthu than ka kita ka baki kren ya kata ka chingong gajungi baki don kita ke middleman han rele si ka ke bagi kren mentang yang bakadon ka jingdon jok kita ke middleman hapdeng du ka ke bagi ka pentron ya ka dor chung kubi hakaba kita ke middleman kisim ya ka advantage nang taban supply sebar ka dor ka khambyang na ka mata chungki hindai na kinong rap ithia ka dor ka batan Tehatu pihak keren pada yang baka buat menteri mentan balik si balai ban penduduk ni kita ki bawang kita middleman ni kenang ba kan ni kanong ka jeng anong bari kenang rap jangi bakti kita terus tom Hawat nak kalian gajung ni panggil keren mentan ni lah ya stress kita ka point yang ba ladolong ka bala fine ka bias admin kumno ban wanra ya ka direct contact ka pedeng cum kinong rap bat kini kinong thiet ki ba da kinong rap kila di kinla ban yang la kicat ban di kini ki sure kubi ke jongki ke jor kubi ke jongki la ne ba di kui ki marrep kanang kanam ya leng ba kita ke middleman kembang isya je keren kita ki middleman kita ki simet ne kita ban panu kan hon ne pihak wat kita ngamla than ban ong ni kata ki de ki tang bolong yo sngau ya kata naka sintur jong min sabun brom jong te kila ban de ki simet kila ban de ki seng ne kila ban de ki ngam nang ban ong ya kata nomor ba kadi nakal yang gajong i pinsngo ki dan kum kita te kala syukur no kamrai Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha. Kam kata ai ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya